Don kawei kynthei kaba ïoh pang, ka ïam bad ka tieng ha jingthiah, la i kumba ka ïoh pang ksuid. U tnga jong ka bad ka hynmen ka jong ka ki la khot da u riew tymmen ban leh da ka shad ka kheiñ ban wad ïa ka daw. U riew tymmen u la nguh u la dem, u la kyrpad kyrpon ban pyni ïa ki dak ki shin ha kata ka shad ka kheiñ ka jong u, ban tip ïa ki daw ki dong ïa ka jingpang jong kata ka kynthei. U nongshad u nongkheiñ u la ïohi ïa ka dur jong i khyllung, ka la pyni ïa u kata ka kynthei ka armet. Ka hynmen ka jong ka ka la phah ïa u kynum ban leit duwai ha ka jaka ba ki ju duwai. U tnga jong ka u la rah ïa ki pylleng syiar ban duwai, ban kyrpad kyrpon. Hangta u la duwai, u la kyrpad kyrpon na U Blei ban weng ïa ka jingpang jingshitom na ka met ka phad jong ka tnga ka jong u, bad kan kha suk ïa i khyllung jong ka. Hadien kata, ki bahaïing hasem ka jong ka ki la leit buh ïa ka sha hospital. Ha hospital, ynda ka la tip briew, ka la i phylla kumno ka poi ha hospital. Ka la kylli ïa u tnga jong ka kumno ka poi ha kata ka hospital. U tnga jong ka u la ïathuh ïa kata ka jingpang ka jong ka, bad u la ong ïa ka, wat khuslai, mynta phi la koit. U doktor u la wan ha ka jingthiah ka jong ka bad u la ïathuh ïa ki ba u lap ba ka khlem don jingpang, tang ba u lap ba ka don khun. Baroh arngut ha kata ka por ki la sniew phylla. U tnga jong ka u la kylli na u doktor, shisha shi doktor ka pun khun? U doktor u la ong hooid, ka la pun khun. Te hangta u tnga jong ka u la dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta bad ma ka ruh ba kin sa ïoh ïa i khun ba nyngkong jong ki. Hadien katto katne sngi, ha ïing ka jong ki kata ka kynthei ka la soh khun. Ka hynmen ka jong ka ka la pynkha ïa ka. Hangta kata ka kynthei ka la ïaleh katba lah ban kha ïa i khun jong ka. Ka sniew bok bapli, ka la kha lor ïa i khun jong ka. Ym don ei ei, la mih tang ka pla khun suda. Namar ba ka jingkha lor ka jong ka, kumta ka hynmen ka jong ka ka la phah ïa u kynum ban leit tep noh ïa kata ka pla khun ka jong ka. U tnga jong ka u la tih ïa ka thliew ban tep ïa ka pla khun jong ka tnga ka jong u. Katba u dang mut ban tep ïa i hangta, u la ïohsngew ba don ba ïam. U la peit kylleng kylleng ba u tharai ba pah ki sim, hynrei um ïohi ei ei. Ynda u la ïohsngew ba ïam ha kata ka jaiñ, u don ha ka jingtieng. Ynda u la plie ïa kata ka jaiñ, hangta u la ïohi pynban da i khyllung, i khyllung jong ki. Ita i khyllung iba rit haduh katta katta, tang kat ka chympriah kti ruh ym don. Te ha kata ka por u la shim ïa i bad u la buh ïa i ha ka sla kti ka jong u. Hadien kata u la rah ïa i sha ka tnga ka jong u. U la pyni ïa ka tnga ka jong u bad u la ong ba i dei i khun jong ngi. Ka tnga ka jong u haba ka ïohi ba i rit haduh katta katta, kam lah ban ngeit ba dei i khun jong ka. Ka la phah ïa u ban rah ïa i sha jngai ba kam kwah ban ïohi ïa i. Kata ka long kmie hadien ba ka la pyrkhat arsien, ka la sngewthuh ba kam lah ban kyntait ïa i khun la jong, iba mih na ka snam na ka doh la jong. Ka dei hi ban hun kat kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u ai. Hadien kata u tnga jong ka u la pyrkhat khuslai, u la sngew eh ban pynheh pynsan ïa i. Ka hynmen jong ka tnga ka jong u ka la ong ïa u, lada i rit ruh, haba ka nasib ka jong ki ka la thoh ban ïoh kum ita iba rit tam, ki hap hi ban sumar pynheh ïa i. Hadien kata u kpa jong ita i khyllung u la phah biang ïa u riew tymmen ban leh ïa ka shad ka kheiñ na ka bynta ban pyneh bok pyrngiew ïa ita i khyllung. Hangta u riew tymmen u la leh biang ïa ka shad ka kheiñ ka jong u bad u la ai ruh ïa ka dawai ïa ita i khyllung bad ïa ka kmie na ka bynta ban beh ïa ka ksuid ka kre, ïa ka pang ka shitom. U kpa ha kata ka por u la shim ïa ita i dawai bad u la buh ha jingthiah jong ita i khyllung bad u la pyndait ruh ha ka sopti jong ka kmie. Hadien katto katne por ita i khyllung i la ïam. U kpa ha kata ka por u la rah ïa i bad u la ong ïa i, wat ïam khun, ngan sa leit thied dud ïa phi ba phin ïoh ban dih, bad ngan sa thied ïa phi ki jingbam ba bang ba thiang ba phin heh phin san kloi. Ynda la wan ka kong ka jong u, u la phah bat ïa ita i khyllung ha ka kong ka jong u ba un leit ïew noh ban thied jingthied. Te ha kata ka por ka kong ka jong u ka la shim bad ka la bat ïa ita i khyllung. Katba ka kmie jong ita i khyllung ka dang thiah, ka la rah ïa i shabar, ka la mut ban pynïap ïa i. Namar ba ka isih ïa ita i khyllung ba i rit palat, ka la mut ban thang ïa i ha ka ding. Katba ka dang mut ban thang ïa i ha kata ka ding, te ha kata ka por ka don ka jingïohi ka jong ka, ka la kyndit bad ka la kyllon ha madan. Ita i khyllung i la hap na ka kti ka jong ka, don bok ba ita i khyllung khlem jia ei ei. Ka kmie ka la khie na jingthiah ban leit peit ïa i khun jong ka ha jingthiah. Ynda ka la peit ha jingthiah, ka la ïohi ba im don. Ka hynmen ka jong ka ha kata ka por ka la wan bad ka la ïathuh ïa ka ba ka shu rah ïa i shabar, ba ka dang mut ba pynsyaid ding ïa i. Namar ba ka shu bakla, i la hap na ka kti ka jong ka. Ka kmie ha kata ka por ka la bitar ïa ka, ka la tieng bad ka la leit peit ïa i khun jong ka. Ynda ka la poi hangta, ka la ïohi ba i la hap ha madan, ka la rah ïa i bad ka la kdup ïa i ha ka sla kti ka jong ka. Hadien katto katne por, u tnga jong ka u la wan na ïew. Bad hangta baroh arngut ki la kdup ïa i. Hadien kata ki la rah ïa i sha ïing bad ki la pynthiah ïa i ha ka jingthiah. Paralok, hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka video, kane nga kwah ban ong ïa phi. Shisien ba phi la kha ïa i khun sha pyrthei, to ïeit hok bad sumar hok ïa i. Lada long i barit ne i raikhoh ne sniew duh ruh, wat ju isih bad wat ju pret pathar. Nga ju ïohi bha ba ju mih ha khubor, o ba shah bret i khun lung hangne hangta. Bad ngan ong ïa phi, lada phim sniew lah ban ïeit lane phim lah ban sumar, wat ju ïa shna keiñ. Haba phim ïa shna, i khun ruh phim ïa kha. Te tang kane, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad sa subscribe, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.